Menta kesengi ke sauterik ubenai naiwing arajar arpuai ka dorbar senong lum dai kla bhoi rembong ha ka jingi trelang bat keseng samla rengkat bat keseng longkemi kilalej ban khandra ye kedukan kiat persi ki bajudi kiat biany ha shilenter jong surok shillong bypass kat ki bahap hapo upud usam jong senong lum dai kla bhoi rembong kabalong ru hapo ka jingelam jong uba ST rempei ubadeu acting rang ba senong ka senong lum dai kla bhoi rembong ha ka jingi don lang ru jong ki nong yelam ka seng samla hapo ka jingelam jong samla Emmanuel Shadam ka seng longkemi hapo ka jingelam jong ikong di shela ha ka jingi don lang ru jong ki bor polit na khapmara police outpost UE Singha bat uba S lengra ki bedegi officer in charge jong ka tega police outpost ha kene ka jinglet khandra layo ban bat dagi bun plastik bat bun bilor ka kiat biany ka beladi ha ki dukan jongki ya kane ka dorbar senong kalale hadin baka jingbu ya ki kendon ba omsha bandi kiat biany Henry gine ki breu ki juile persya na kapor syakapor bat kimper sngap ya gi adong jong ka senong bat di kiat biany na kapor syakapor ha ki dukan jongki senong jong lum dak kla ha ka ba ki seng long kni seng samla ngi mi menta gasngi la menta ban ya pek bat ya bi ya kami ya ka jingdon juga kiat ni pok senong jongi ni kermen banang ni sekmat ki senglong kami ki hun samla ki riurong ba juga senong ba kini snok tilang ba penduk ya kena ki sniu badon pok senong jongi kumba ki ekstik gambar ladep ban tray ban rat kong ni kena kiat ni kermen ba haki por ki badang wan ru barok ki nong senong ki sim adu ki kun samla ki senglong kami ki rangba kita don pok senong ban sim ke kit kli wei nang bangin la ban rat lo gene kiat nong ni ai play yang ba senong jongi di bala sim khia ban pe ya ka bha ka met pok ka senong ka thau ka jongi ba ni ai play ro phi ki nong lek ki nong wan ki ba ya lang ba ka ne ka surak ne ba pinyo I menta ba gini kidukan baro ki la khang lang ba ka ding tristom jong irba senong ki mabas kutip ki kun samla bat mangi gilong kini ki ban yatur ban yele ban pendo ya kan ka jing sniu kabala di shop ko kan ki senong ini te kumta ma ki balik ki bawan ki ba harum hanang sobha ba onnom wat bat onnom kali syu ya kan ka jaka sene namar nilai le sitom ban pendo bakan long no ka dry area ha kan ka jaka ka jongi te ngimdan ban ong ipi to nang ko si ki jaka ka bhoi lembong menta ka dei ka dry area bangin persang kat bala ban trai sitom rangkat ki khun samla ba ki member jong ka senong ba ni gilong pa ni nakaliang ka samla ki seng samla jong ki saudom po ka senong lum dai kla brombong ni peni speak ba bangi ka jingalam jong rangba senong jongi kat ki longkemi ba ki executive member gilala bat khang ki dukan kiat persi ki badan hane ka senong ka jongi berkunjung ibu kecing maha minggu di brio ki bamut banwan dia kiat persi hang ni baladang ilak ki hai kajing pistom ke bating long kemi ki khon samla jong ka senong lang ba ka jing yakit kli jong phi lang ba ka jing tristom jong phi lang ba ka jing IT lut net ban sim ban pendu ki jing sniu tengi yo I ba kan ka sni yo I ba ka senong jongi kan ka bypass kala I tenat nomor ki dukan baro ki ba juji kiat minta kim dam chu la khang kala te khoblei subun lok ba kan ke jing tray sitom juki ni nai kuil ti ban ni nang tengru ya ke jing pen ngor na ka banta ka imang ka salang ka ba pat ka senong ka tau hapo jang kan ke senong hoi lumbong lum dai klasi kajing penbena na kedor bar senong jarasi bakajing pun khoi senong kan long ha ka hendrol terik ubenai naiwing arajar arpawai keban sedang nadu kapor prabaje menstep